enough is enough. UMLA ka not chlong ba Adelbert nongru mula ipor sarkar khat sansngi ban pinkan ria no ik basang thamyo molong par ban weng no ik jingkhang hi kali ban ya lingba them motor habai kan mi nong tho khubor wa nongru mulong bakatu kalabyang baka sarkar ka ban shim khia ya kani kam tang hapo khat sansngi Enough is enough. Po khasan singi da ka sarkar ngam i ban don ki jingkala halor kani ka banta ko bade ban karya no ki mador ban weng no tika barget ang te po thamator kan pen borenga bangan dia da kawai galenti ka bangan hapan sim karai bat ngan spen banapan di ban wen lo sunne te ka barget ka blak ta plan ya ka yang ka blak blok ya ka shnong ka thau bro kawai bat kani ngasngo ba ki ba bro kin saki bat klamat eta ka jingye ka jing kham nga ka sor ka jing kham nga ka yang bat kani ko de kawai ka daw ba ka ba long ka ka ba long ka daw na ka banta ka jikham nya jong ka sor silong hi pro ko kham tam kini ki banta jong mot pran jong plus kani ka khandai lap bar kini ki marjan mar par bar kani ka jing dawa ka mi du ka long ba din ki bon ki jingja ki por na ka por ki jingja ki ba haru ko mi pen tieng pen siir ya ki mang salang bat halor ka nongrim ba hangtei du ka ko ka khia kam long ka ba singan na ka banta ki ti nong song sinong ha ka ti ki jaka habai de ba harjan kolni ka ba ha pa ka not chlong constituency UMLA kani ka thain ba nongru mulong ba sarkar jilla ka de ban ya chkhman ban pin kriya iki kumagila thmu namar ki de ki nong tre jong sarkar ka sarkar kam de ban skap shu ka de ban le ba tinge ban ngasngo ka ban ningkong du kumang la ju kren borbor na ju ai jimut borbor ba ka sarkar ban tip ka seriousness jong sarkar ka sarkar mata ka de ban pin kriya shisndon klem ailat bakin pene na ni bakin peni la ki jong ki daw namar ki dei ki nong trei ki shakri jong sarkar te hangte ki chaka ki don na ki jong department bla bandap ru dak baong bla dak sarkar ksim khia lagi jong ki nong trei ke ban pha ki jaka sa bla pen khria dak tanan la ka de ka shilong municipal board ni ki wi tanal ba fer jong secretariat bat ki wei bai de ba ki ba shong be an ya ka liang ba nong ru mulong ba sarkar ka de ban wat jing te ban i thu ye ki ni ki breu tinga sngo la dak sarkar ka long serious ka de ban ai hukum ba kitu ki nong trei ki badon ha tu ka hangte po ka thami molong ki bawan na ki department of fair ki de ban pha be ki shaki respective government quarters itu illegal ka sarkar ka tip ki de ban ne ara kam tip tinga so ba de ban handover no ni ka post no bagila ba so thu ya ka bangin pani ya ta ki ikhtiar halaka jong kari halaka jong ka jaka laban kedawang ni Harijan Panchayat Komedi kala kentat ikjung terwa jong sarkar ban pin kerja igi laispa support li long yeng hajang Harijan koloni na thamyo molong shaka jaka jong Shillong Municipal Board habai de ka jing yeng scam jong ka HPC sumut menteri rangba ka jilla ba Preston Tinsong la krenshai ba ka jing kerja igi basyang basa thamyo molong kadi banja bat ka sarkar kanya shakmat habai de bat kani